Lahore ka Patisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kirkhat Kanthe ka Mahila Mosha BJP Meghalaya Pradesh dalam khamat da kong Daniela Nonglat ka pet yagrib hoy bat ka State Secretary Jong ka Mahila Mosha BJP Meghalaya Pradesh ka NZA Sangma lapenlong da gajinga kunduk lang higi Kanthe hathem rib hoy ban persya ikseng san perthei ki ba shong hakaliang persya ki ba khanglat ban pelong an ya ka Women's Reservation Bill arajar apun riu haka khatnyot uyayong arajar apun riu belawan ra da ka sarkar BJP. Hakariga jingalang laishim bentalang du district president ka BJP ba Asen Thaba u state president ka BJP Mosha u Himanta Timong bat kiwe ginailam naki mandal Kariboy district. Ka Women's Reservation kung bangitip ka Nari Shakti Vandan Abhinyan kat kung ka Constitution kabalatho Amendment Act Arhajar Arpulai ka mandate of on nakmentalai pulai persen kota ban let sha kilong kami ka Lok Sabha bat ka yeng dot bar State Assembly kala pas ya kani bat kala menjur unanimously ha ka arhajar arpusan bat ban implement ya kani Henry ni ka bill kalong kumbalai pulai persen baru kisi nak benta kilong kami ban mik mat syaka parlimen Lok Sabha lelni ka assembly na ka jing ya kini ki jingkermen scope kani ka resolution ka reservation ka pelong ya ka district election ka ban kim thu pelang ru ya ki benta schedule drive ban schedule cast jongi ki theng ribu kham tam yang ki kom bangi tep ni dei ki ret pat mo Meghalaya ki dei kham ret pat tambah kilong kami ni don kam makin mi bon kilong kami ya ka don kini constitution shispan rio amendment act arhajar apulai latip ya ka kung ka Nari Shakti Vandhan Abhiyan kabala 1 how April khan rio arhajar arpun rio na kabenta kani yang ani kran ni kabenta Meghalaya joni kiken thei Pikum mangitip bagi day ki matrilineal society kadai nam day dai tang khasi jantia ru kajo garo kajo nisyam jal nakakme kadai nakam day yakta kadai am ye kum mangi ongitip bagi kan kani kadai ka matrilineal society kapa ka sarkar ki opposition sarkar jogi ki reject ya kani ka Women's Reservation kumangipan ki kam pass ni ka bill jongi namenta ka arhajar apla gila bo ka sarkar jongi ka government ka BJP jongi kala bo kat ba ka Congress ka TMC ka DMK bat ka Samajwadi ka object ya kani ka object ni kong kilong kami khamtam jong kami Meghalaya mo ni dei pasyam judge ka kami shem dei bangin yeng bangi dei hot bangin yeng kong kikin thai banlong kinong mi khmat ya ka rila jong kadai na kum dei mo we have to stand all together हम लोग एक साथ खड़ा करने पड़ेगा women के लिए women representative चाहिए तो इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ इतना हिंदी भी ज़्यादा नहीं बोलता है कम बोलता है फिर भी I'll talk in Khasi but English बुमा वचोई कजिंग बम इजनी बंता बंगला बंकरन तंगा Khasi रू तंगा फरेंग रू ngah प्लेनांग बट हिंदी फरेंग Khasi umentri rang ba badon buram jungi habai keren but jong u ha television ulang ban peteng ye kon ye benta na ka benta ban penia ban penyo ka bu ya ki kin thai bakin rung ha po parliament ha Lok Sabha bat kom ya ka assembly bakin long ki representative kom ki MLA ki MP ye la ra ha ka ko ha ko ka liang ka baki opposition pene ki jongi kim ai lat ban pas ya takabel tingi dei bangin yang ringkat bangin oppose ya ka Central Shakti Shakti Bosch bangin peni bangi kongki riba jong kami Meghalaya ni kwa baki Women's Reservation kadai bandon namenta jongi. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island.
la khot e ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de la khot ka la yat tikila pen sngo hi na snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non managerial posts kan let shaki locals 50% managerial posts ru kan let shaki local other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shua ban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kinigi project. Net yung nga opi kabakaduk yung mantoy. Kanlong yung ki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.